Ka Fatima School umkon kala yo pan penkut noi ka annual school sports meet menta ka sngi ka arpeu terik risau ar hajar ar pulai hakane ka sngi lawan ban saki dau ba Silvanus Malai ubalong ukong san jong ka program ubadeiru u chairman jong ka NCPC hakane ka sngi la ya don lang urang ba shnong jong ka shnong umkon ka sister Reshmi ka balong ka headmistress jong ka Fatima School umkon bat ki wei de ki sister ki nong hikai ki khana school bat ki kmi ki pa jong ki khana school jong ka tei ka school bat ki ki riu rang ba ki layadon lang hakane ka program la penpu penping yakane ka annual school sports meet da ki jing ruai bat ki jing shat balai shim benta da ki khana school jong ka tei ka school haba ai jingkren na kaliang uba Silvanus Malai ula ong ba ka sports ka de ka wei na ki lat ban pen yo ya ka kamai ban pen im jakpo hakine ki sngi ki bamenta shushu ula kan turu e ki kmi ki kpa ba ki de ban kershan bat ai mensim ya la ki jong ki khun ki kti bakin la ban poi ki kerdan ki ba pher ki ba ki sngo tan Ngadadan sibun menkren ringadan kendiat kemsat ki pasok ban pesyar ipi ki hep ki berit aha kani kesni ba kadai kesni ke basa je kenau ha ka jing im ka jonga khamtam lei bangayo banon sakhi kadai kesin ke banengkong bangayo banon sakhi ku mu chief guest ha kani ke sports ka jong thi ti kalong ke jisong sarang ba kani ke program joki kalalong ke bajap menta kasi ba kaladi kasi ke bawai jong kani ke sports ke jong thi ngadam kendiat ban kentu kan pam ye fi ki kana school ba ka jing ya le kai sports kadai ke wei ka benta ka bakong sanda ka jing im jungi ki breu namar balai nda pilahe pilasan pin sosotho ka no ka long ka badon kam ban kilan met namar ke sports kadai ke wei ke bala ban kamai ban pin imja hakisi ki bamenta hot ni don kami ke jing nang start ke school ka kot ro kadai ke bakong san bha rengkat ban ke jing nang start ha ka puli ka puthi ni don kamru ban sim kum kane ki benta namar balai kane kadai ke wei na ka sap ka talent ka baki ki hap ki berit ki kena school ki jongi jong kane ke school Fatima ke jongi ba pila ban sei la da pidan ke sap sa ka sport amba baro bali school udai tang uban yakam sarkar henrei unsadon bagane ka school kan sa pemilu wat kita ki player jong ka atletik ki sports bapir ka cricket ka football bat ki badminton bat ki wei ki ba ka sarkar jongi kala itu bapila ban imja katar ka de ka wei na ka kam ka bapila kumno ban kamai ban im ha ka jingim jong pi bala shai lai sisi kenmau bhai kene ke wei namar ba lada kene ke jing perkhan ke balong ke ba don kam ha masuthu kham tam lele ki ki kpa ki be don hangni ban sakhilang ngadan ban pasyat ipi ba amba ngin pa school ki khun tang ban yo kam sarkar hendrei kene ka wei ke benta ke bangi ha ban perkhat balada kila he alasan ki khun ki jungi lada ngin yo kam sarkar ngin le pat kumno Henry ni soto bala da ukun de piu dan kasap pani lekai ki sports bapher aya u ya kata ke kabu support yu kristian yu khnang ba uta ukun la ni ka khun ka jong pi kinla ban pen i ya kata kasap ka thong ka bakidan bakila ban poi ha ki rinsan ki bapher jong kari bat sabar jong kari rukum jo namar balai soto ba ka ne ka dei ka wei ka lat ka si ka jok ka banca ka ba ki biu jongi baro kha kila ban kumno ban kamai ban prim yala ka jong kaing ka sem bat banora e kanam ka brom hapo ka snong ka thau ki kular bang akli banom ino mari shaim ka ban tiap yang ati kari jing jing bangan du no ya pim
ngani ime ipa Tom Bhakti jom kinong jok aga jeng ruai Tom kani gadi ka jing hikai lane kani gadi kata ka jing lam lenti jong ginong hikai jong phi kum gi khna school bai kani ka jing pen i ginong hikai naga banta jong phi kadai kalawi ka ba pharnai naga banta jong phi kum gi khna school namar ngi i baro nadu lp hadu up gi khna school hapo jong gane ka chlong ka jingi hapo jong gane ka school ka jingi philong shisha ki badang rit kenau ai bagane ka jing hikai jong ginong hikai ka jing kedewlenti jong ginong hikai ha ki ibin ba pher jong ga sport ka jong phi kalong kum ka jing sedang jong phi ban puli yowa kenau kane ka jing sedang jong phi ban simbenta ha ki ibin ba pher jong gane ka sport ha ka bagi nong hikai jong phi ki penlong hapo jong gane ka school ka jungi kenau kadai ka jing sedang jong phi kumno ba phniya shaprang shakmat inda philah belasan inda philayat ha ki we pak ki school ki bakham shalor